Ka HYC Nongstoiñ Circle hapoh ka jingïalang u samla Wilson Myrthong, Publicity Secretary, ha ka janmiet ka 5 tarik bnai ba 9 2023, ka la ïoh ban leit noh synñiang da ka snam 4 bilor lane 4 unit, da kumba san ngut ki dkhot ka seng ïa ka samla Riahun Nongsiang na ka shnong Wahlyngdoh thaiñ Maweit, kaba dei na ka longïing longsem kaba duna ka ïoh ka kot, kaba thiah ha Civil Hospital Nongstoiñ mynta na ka daw ka jingshitom kaba jur. U samla Wilson Myrthong haba kren bad ki lad pathai khubor u la ong ba hadien ïoh ïa ka jingduk ki para doh para snam, ki donkam snam ban thied kin ïoh na ei keiñ. Kumta ki la pyrkhat para shipai ka HYC Nongstoiñ Circle, ngim don pisa kum kiwei ki seng hynrei ngi la ïakut ngin ïanoh da ka snam ïa ki, ka ban ïasam lem ïa ka bynta ïa kaba U Blei u la ai ha ngi kum ka dak ka jingïeit bad ka jingshakri para doh para snam. Ïa ka jingïeit U Blei ïa ngi ngi ai lem ïa kiwei ban pynpaw bad ngin sam lem ïa ka jingkyrkhu U Blei ïa ngi, pynpaw kine ki dkhot ka seng. Ka seng ka kyntu ruh ïa kiwei ki para doh para snam ban ïarap lem kum kine namar kam ktah ïa ka met, bun na ngi ngi sngew sheptieng hynrei ki doktor kim ju shim lada ngim khlaiñ ka met ka phad, ong kine ki dkhot ka seng. Ngi na ka liang jong ka HYC Nongstoiñ Circle ngi la pyrkhat para shipai ban ïa leit donate snam na bynta i Riahun Nongsiang ba thiah mynta hapoh Civil Hospital Nongstoiñ, bad ngi la trei lang ruh bad ka Khadoosow Decor ban donate snam na bynta jong i. Namar ba ngim don pisa ei ei ban ïarap kum kiwei ki dkhot seng hynrei ngi la shu donate noh tang da ka snam haduh 4 unit, 4 bilor. Te kane ka dei ka jingai ka barit eh ka jong ngi kum ka jingkyrkhu ka jong U Blei na bynta jong i, i pa iwei ba ngi leit ban ïarap na bynta jong i. Ka dei ka jingïeit ba ka jong U Blei ïa kaba ka dei lehse ka jingkyrkhu na bynta ba ngin leit ban ïa donate snam ban pyllait im ïa ki mynsiem lane ki para doh para snam ki jong ngi hangne hapoh Ri Khasi. Ka jingleit donate snam ka long kaba donkam na bynta jong ngi lang iwei pa iwei namar ka shi drop ka snam ka jong ngi ka dei ka jingpyllait im ïa ki 1000 ki mynsiem briew. Te ngi donkam ban leit ban donate snam na bynta ka jingim jong kiwei pat ki para bynriew lane ki para doh para snam kiba donkam ïa ka snam. Khublei shibun.